Ka Jingpule nakikam jengki apostol kelenong kebaar kadkhat kabaningkong hadu bakhat wei. Haba ka Sngi jong ka Pentekost kalapoi baro kele lumlang kruish jaka kensan lawan ka jing sawana beneng ka bakum ka jingbe jong ka erba ersan ban kala pendap ya ka yeng baro ka wei hakabaki ya syong nang cala pau haki kitlet kibakum ki jong kading kibalapat penan bat kibalahyar lor wei po wei naki bala pendapi ki baro daw mensiem bakhoj bat kilas dang ban kran hakikitien bapher kumbau mensiem mula ai haki ban kran tiala don ki ju ki basyong ha Jerusalem ki breu baru blei naman la ki chai ben reu hapo kabding haba ki le sngiau yakani ka jing sawa upai ba belin ulawan yalum bat kila kulmar jingmun namar man lau briu hapdeng jungki uli sngiau bakila kren hakakatien kathli chung uhi bakila kendet bat sngiau phla kila ya hatu baro kini ki bakren kimdei kinong Galilea tikum no ken ngi yo sngiau wei po wei nangi hala ka jong ka ketien Trai ki parthia bat ki med bat ki elam bat ki basyong hamesur topania ha Judea bat Kapadosia ha Pontus bat Asia ha Phrygia bat Pamphylia ha Egypt bat Kithan ka Libya ki bahab apo ka Kirini bat ki bawan na Rome ki Ju bat ki balakala syakaniam ju ki Kret bat ki Arab ya sngiau begitu akikitien Trai jungi ya ki kam phla jong ublei kaktien jong Trai kasam basis pa sal ko Trai to pha yo men sim jong mi bat pen thamai ka dur jong ka perthei tukar khu yo Trai ko men sim jong a Trai ko blei jong a melong bakrau shisha kanau pheu jat ki kam jong mi ko Trai ka khandeu ka dap da ki jing thau jong mi ko Trai to phai men sim jong mi pat ben thamai ye ka dur jong ka perthei meshim no ye ka men sim jong ki yam ki phai biang sho kundeu na ba kilami me pha ye lau men sim bala thau ye ki pat me ben thamai ye ka dur ka perthei ko Trai to pha yo men sim jong mi bat ben thamai ka dur jong ka perthei to ka buram Trai kat sa junong to Trai smo komen ki kam jong to ki jing perkhat jonga kin kat subhaya u ngan chat komen hau Trai ko Trai to pha yo men sim jong mi bat ben thamai ka dur jong ka perthei ka Jingpule na ka sithi baring kong upalus bakhoj syakir Kristan ha Korint kalenong ka bakhat ar ka dikhot ka balai ru benyeu khat ar hadu bakhat lai ko para don bala ban ong ujisu ulang Trai lai tang dong men sim bakhoj de ki don ki sab bapher henry ju men sim kidon kikam syakri bapher henry uju Trai
Bat kidon kijing trai baper en rei ju blei ubat trai kam ki baro haman lau briu hawei po wei la ai ya ka jing pen pau men sim na ka benta ka jing bhalang namar kumba kamet kalong kawei bat kadon buon kit khot men bat baro kit khot jong kamet la kilong shibun kilong tang kawei kamet kum taru kalong bat ukres na ba da wei men sim la pen baptis engi baro syakawei kamet kiju ne ki krek kim rao ne ki balai lut bat ya baro lai bandi na wei men sim kaktien jong trai ka Jingpule na gospel kat kum Yohanes kalenong ba arp ho ka dekot kat kendai ado ba arpulai hak permet jong kata kasngi nengkong jong kata yo habala khangi kijing khang hang ta habala don kisenran amar ka jing ting ya kiju ujisu lawan bot loyeng habdeng jong ki bot ulong haki ka jing sok api endau laong ya kani ula pen i haki ya kikti bat ka krong jong u te kisenran kila dap da ka jing kemen habaglo iyo trai ujisu laong biang haki ka jing sok api kumbau kupau la pha yenga ngaru ngan pha ipi endau la ong ye kani la pasat halor jingki bot la ong haki to priang yo men sim bakut la da pi ma iki pop jungno la ma biki la da pi pensa iki pop jungno la pensa iki ka gospel jung